nga penpau ya kajing sngongo yau play ya kabaula ya lam ya kajing yam kajong i khamtam hakamit baro simet kat haduk kene ka step ka bamanta ya kabang yo ya kaban ring mun sem sashi sen pat nga ai khuble ya philang baro ka kerteng ka bathyang tam ka balong unong pen im jangi uji sukres ka khubor ya kabangin yo ya kaban ya pusan nang bajong kene ka por ka bamanta kalong ya kabang alapan song nong rem na ka sithi ujakap kalanong kabanangkong kadakhat kabaar haduk kabasau hi kanten ki ba ongkum ne to phinyo ya ka jingkman suda ko para banget jonga haba phi hab ha ki jingtan jo babon jat haba phi tip pakata ka ba phrang ka jingne jong phi ka panlong ka jing ya sha hanre ka ne ka jing ya sha to ai kan yo yala ka jing trai ba janai ba phinyo long ki ba janai mat ki ba teli biang ki bom duna ha ka e ro bat ka phang pedeng ya ka bangin yo ya ka ban ya puson nang ba jong kane ka puar ka long ka jing ya sha ha pedeng ki jing ka jing ya sha ha pedeng ki jing ka jing ya sha ka long ka badon kam ha pedeng ki por jong ki jing ka si thiu jakap kalanang ka banang kong ka dakhat ka ba ar hadu ka ba sau kapan kan mau yangi maka jing ya sha ha pedeng ki jing kalong ka badon kam namar ka te ya ka jing long kabakan zaman sim ka jongi lengba ki jing la kalong hayeng hasem ka bangiman ha ka jing im simet ka jongi la kalong ha ki banta ba pher ha bangila ban yaisha kalong kum ki mau kendon bante ya ka jing long man sim ka jongi ha bangimat jing ka panjan ro engi bat uble ujob ulong kan uksa jong ka jing yaisha ladang ipet ya ka jing ya tho khana shapang ujob kalong ka wei ka nuksa ka bakrau shapang ka jing yaisha wat la hapdeng ki jing ba ki jing do ki babon ujob uyai ne ha ka jing ka jong u ladang ipule na ka sithi u jacob kalanong ka basan ka dakhat ka bakhat wei ki kentin ki ba ongkum ne ha khmi nginyo suk ya kita ki ba yaisha phila yo sngo shapang ka jing yaisha ujob mat phila yi kata ka jing pankot utrai ba utrai ulong ubadap ka jing isnai bat ubale isnai thon ka jing yaisha ka jing ujob apdeng ki jing kawan ra ya ka jing sok bat ka jing karkhu haden ka jing yaisha ro kalong uso jong uman sem ka jing yaisha ro kalong uso jong uman sem ka ktin ka jong blai ka pen baka jing yaisha kalong ka wei na ki banta jong ka jing long Kristen ladang ipet na kay sithi Paul apostol si ki Galatia kalanong kabasan kadakhat ka ba arpu ki kentin ki ba ongkum ne hanre uso jong uman sem ulong ka jing ka jing kemen ka jing suk ka jing sha slam ka jing lesbon ka jing bha ka jing yaine ka jing jamnot ka bor halade kajing ya sha kalong kabadon kam hadu kata-kata kabapen ya kajing ya dei kabajan kajongi bad ublei kajing ya ine kajongi bad ublei kadon kamro ya kajing ya sha hapdeng kajing ya dei lane ka relationship kajing ya sha ro kalong kabadon kam hapdeng kajing ya dei kajongi bad kiwe kasithi Paul apostol sikinong Ephesus kalanong ka basau ka dakhat ka baar ka ong da ka jing sngoret bat da ka jing jamnot baro da ka jing ya sha slam da ka ba ya sha perlok hi ha ka jing ya in ka jing ya sha ka jing ya dei ka jongi bat ki wei kala banlong ha ka jing ya dei parlok ka jongi ka jing ya dei hapdeng siyang sisam bat kumta terter kawan ra ka jing sok bat ka jing ya sngutu jing mot la kalong haying hasem bat ki wei bat ki breu kumta kane ka khot yangi ya ka bangin long kita ki bayai sha hapdeng ki jing bat om tang ha ki jing andre ban yai sha ro hapdeng ka jing de nambar bangi sngo tho baka jing sha kalong uso jong uman sim uble un yo ban kar khu ya kane ka khubo lang kot leng ba jong kane ka step na ka banta ka buram ka jong uble amen tongin ya le lang hauble ka jing duai Sasin patrangi ngoban ai ngo leng ba jong kane kapor ya ka jing yalam ka jong me kham tam ka mangiliyo ya ka ban puson
ya ka ketin ka jong me ka ba hikai ngi ya ka ba kumno ngin long ki ba ya sha hapdeng ki jing ni so tho atrai ba leng ba ka jing ya sha namar ni so tho ba ka jing ya sha ka long so jong man sim ba ngeleng ba jong ka khubor jong ka por ka ba menta nginget atrai ba ka long ka jing ai man sim ngi wei pai wei ki ba sngap ba sha skor ya ka bangin ya sha hapdeng ki jing ki bangi kendo ka jing ka jongi la ka long hayeng hasem la ka long bat ki parlok ki jongi la ka long bat ki wei pat ki breu bat kum juru trai sim ro ka por ka badang sa baro ka jing ka jongi hakar teng jisu ngado ya pan kini baro amen